To kani gede ke por ke ba ko dor ngi ba se si sien pat ngin la ban. Yo snow biang ngi ke tien ke jong Blei ke ba nganget ngi la yo ye ke jing hikai ke bobon na kani ke Bible. Baru Blei ula ai ke jing ai ngi bangi la ye ke ban ai shepi ke tien ke jong Blei malang tayo. Nga sngongu yu Blei ba se si sien pat mentagisngi ngala ia kapan wan rak biang ini ke jing hikai ban pelat ika leng ba ni ke voice message bat ngedanget ba shibon ki priu finio jinger khu leng ba ni ke jing hikai namar nganget philayo i po tu ke voice message yang fi ke bangala ai po ke whatsapp ke janga bat po ke YouTube channel ia ke kerteng jongka ke bang ai kerteng ia ke ni ke jing hikai menta ki Lynti ki Maian ki Jong Blei kani kedai ke ba ngan hikai fi khambon na kani ke Bible but kani kedai ke jing hikai ke bang kwa ba fin pensha skor pen jumat don ke donot ban sha hikai na ke ketien ke Jong Blei namar lada fi snot ho ye ke e ke bang don ban hikai halor jong kani ke nongrim kan penlong ia ke jing ya Lynti jong fi ba phiền poi shaga thong jong jing ya Lynti baru Blei shwai ke bangania chakmat ban hikai ye kini ke Lynti ke Maian ke Jong Blei namar ke de ke jing hikai ke betumai menta ke sngingan sedang ngakwa ban ai ke jing lamprang ke kham jurong kendiat kenang ba findup snot ho ye ke jing mut jong ke jing hikai hi adin bangala shakri yo Blei mentala khambun snam kawai ke bangayo i ha ke jing ya Lynti jong ashimet ngayo i ba ki Lynti ke Jong Blei ki de ke be e ban snot ho ke jing alam Jong Blei ke de ke be e bangin buat ia ka bat laban ong no yo Blei mlaban perkhat ku mangi perkhat mangi u Blei udon ki Lynti ki be kraw ki bangi mlaban snot ho bat ha ke jing shem Jong ashimet ni ngala ban ong baladanga hikai fi ye ke Lynti ki Jong Blei kat tu kat ni ki banga snot ho aga jingya Lynti bat kham shisha na gaktin ke Jong Blei ngadanget ba kanyarap shikat day ya ke jinglaw man siyem jong fi kanyarap shibon ye fi kham tam ni lay ha ke jing day ba ke jing shakri yo Blei kanyarap ye fi wat ha ke jing im shimet jong fi ro namar shibon pa ni poy ha ke jing klumar jong ke jing mot jong perkhat jangi habangi persyang baniat bat ban shakri yo no Blei khamtam lele ndang ni poy gi jaka gi be e ni perkhat be bo Blei habangi la duai ude be ban jubab la nun penlong ika hare haba jubab ni ki jingmot ni klumar ni poy gi jaka ga bangim suthu suthau kadaw baro ga dei bangim suthu ye gi Lynti ki ba Maian gi Jong Blei tanga kwa bangan ong lepai fi ga ni ga por nda fi snap ye ga ni ga jing hikai ga jonga kan penlang if you pin poi ga jaka ga ba pin nang ban shania au Blei pin nang ban nget yo Blei shi sur shidur pin nang ru ban snot ho ye ga jinga ye ga Jong Blei haba fi yat ba no Blei fi ngan shu ong le pa ye fi nang ne u David haba ukren na ga ni ga sam u ong kup ne singan pudi ga ni ga sam Magkita ka day nagkitab sam kalanang ko basis pa kat hinday. Nakadakot ka basis pa asan. Uong kaktian jong me kalang ka syarak ya kikichat jong ha. Bat ka jing syai ha ka Lynti jong ha. Walit klet ya kata ka jing shisha. Bang ngim snot ko lut ya ki Lynti ki Maian ki Jong Blei ka ni ka pertay.
ngimla ngin yo snow lut ayu Blei ong ngimla ngin snow to lut yu jing crowd on Blei ko mga ladem ong harengi snow mu yu Blei makumba kani ke sam ko bishispa khat kendai khat ko bishispa asan ko ong ke ktien ko jong Blei ko long ko sharak iki kijat jingi berge jing shai ko Lynti ya jingi ngakwa bangan ong ifi ba pin snow to ye ki Lynti ki ba Maian ki jong Blei Fim day ban ya lai na ke ktien ko khoi ke jong Blei Padai nak taka daw ngakwa ngan hikaya finon ni ba pin sngaw tho iya ki Lynti ki ba Maian ki jong Blei day daga ba nga hikaya fi na ka ktien ka jong Blei ang ki priyo ko ba shu shakari yo Blei shu ya ka jing mot ji prakhat la jong ya ka jing yo i la jong ya ka jing ja saw dong teng teng i shakari yo Blei ngi ya ha ka ba ngi shu ya ka jing pho sneo ngi ya ka jing yo i priyo ngi ya ka jing ajing mot jong ki wei teng teng ni poi shi ka ka babakla teng teng yo ki advice la ni ki jing ajing mot ki pen poi ni pen ban jeng jaka ka bom day namar bangim tip ye ki Lynti ki ba Maian ki jong Blei ta daw ko bin bat bai ki ni bang ong na ki kitab sam ka ktien ki jong Blei ka long ka sharap ye ki kijat jingi ba ka jing shai ha ki Lynti ya ki jingi tengan pen i fi na ga bible man da sngi abang kren ni ngan sedang nang ni man da sngi Tengini pulih na gani ke kitab Isaiah, maaf ingat kitab Isaiah. Nakalanong ka ba sanfusan na gadakhat bu prabat ka bakandai. Kani ka Bible kala da kren shai kedarang ni, Blei la da kren shai kedarang ni. Yaka jing long jong Blei, but ika jing long jong ni. Ngan pulih biang da sengapa ba pi pulih gani gadakhat. Wat la pila jiyo sengo bunsin rei sengapa ngan pulih ka ongkum ni. Namar ki jing mut jonga kim long kum ki jing mut jong phi lemne ki Lynti jong phi kum ki Lynti jonga ong trai namar kat ba ki beneng ki long ki ba kham jrong banya ka khndo kum ta ki Lynti jonga ki kham jrong bani ki Lynti jong phi bat ki jing mut jonga bani ki jing mut jong phi ong trai tungin admit ya kata tungin ngin pdiang dakaba kemen ni kata tungin nginum sngo nginum yang aga jaka manong em nga sngo tho em nga la em nga tip em na yang ta ka bible hi kala adep ong ngala ong fi ka tien jong Blei ga de tamaka ga jing shai ten na ga ni ga khat nga puli ne nga yo ibo Blei de Blei bu kran ni ne wong ki jing mut jong Blei kim lom ki jing mut jong ni bat ki Lynti ki jong Blei kim long ki Lynti jong ang trai lada fi snot kho e gata ba ki jing mut ru ka jing mut ka jong Blei ba ki jing mut jong ni ga pher bal ba lada ngan kren ni nga se snot nat bangan perkhat e ne teng teng ni se perkhat yo Blei hai ni jabim jong ni wadi klat de Blei with how you jabim yo fi ut heb ndiak jabim nga khli ki jong fi ma fi perkhat pa de khat u Blei but pi de snow ma pi snow to lut ni idan ge breu ba tai palat ban yo Blei lo ba tai hadu bala palat hadu teng teng da pet i kumba kim don kam Blei lo ki perkhat bau Blei dan lele ki ba poisi ka len Blei lo namar ba ka jingmut jongki ka snow kumba kala yar kala he la snow to lut teng teng wat mangi snow kumba snow to lut nga khwa ga nong fi tungin pediang ni ni ktien tungin pediang nga kwa ba pin pediang u Blei ula de ong ni ki jing mut jong pi ba ki jing mut jong a tamya de ta ka Bible ka de kren shai kat ba ki beneng ki kham jrong ba ni ki khndo kum ta ki Lynti jong a ki kham jrong ba ki Lynti jong pi ba ki jing mut jong a ban ki jing mut jong pi ta shu hun nang ta pediang ni ta don ki jing snow red ang ta wat pan sarong ina di nai per khat ba pi snow tholot tip bet ba ki jing mut jong pi hai Blei la bo i ki jing mut per khat ani hoi Blei la bo yege jing yege Lynti gi jingi bingi de bania hare kan mau ba fin skot lot yege Lynti gi jong Blei finom skot lot na ma ge jing mo jong Blei ge jing mo jingi ge per ke Lynti jong Blei ge Lynti jingi ki jingai ba la ba nak ta dau nga skot na hat bangan pudi yo Blei ma nga pudi nga Bible no Blei mo banang yege ni Bible shapang Blei
kat no ngasno ko manong ngasno khan bangan perkhat ye ke jing krau jong no Blei ngasno tenat bangan keren jepang ke jing long kata ke jing Maian jong Blei kapabu yo brio shat rai jo kapapenret yo brio shat bian shat jaga kabo umiran kat baru Blei na mga puli ke kitab Isaiah kalau nak besau ko khat ke bekat ar ke ong ngan puli kham jrong ko ong kom ne u ei u bala theo ye ki ha ka ling ho khti jo bat bala theo ye ka beneng de betada bat bala tap ye ka domet ka khndo ha ka perha bat bala theo ye ki lumba de ka man bat ki lumrit ha ka tarajur u ei bala ya lam ye ka mensiam jong trai la ne ba ulong unong ye sala jong u ba ulai kayu bat no le sala bat u ei bala pen champang yu bala hikai u ka Lynti ke jing bishal bala hikai ke jing nang jong bala pen i u ye ke Lynti ke jing start la vi puli lot ye ne pin sngot nat ba bo Blei ni u kwa ban da pen i ba kham dan jing dei iru em ke jing crowd jong Blei bat ke jing lang jing i brio tungin da shimmi gini gi khat me da ge sngi be nang try nga Blei ngam dan iru em khmat chama u da kliang ne u eto bo thawi gi o ma ge ling hok ti modur hagani ge perthe ingi tip au ne planet earth au ne met beneng u perthe mo ne ga kani ge perthe ge bengi shong fitebem lai pawak hagani ge perthe ge dan go modur ye ki duri au baro ge bedan ne perthe u Blei wang ki dan ge ling hok ti jong Blei khamot iki u thawa ge ling hok ti jong ia ka beneng ia kan ka beneng ka bangi ong bangi ka beneng usu tada le kti ia ka khendau para ka wei u ong nga thap ka perha le sidan pen jo pi bam tip ki khna menta kim tip ka perha ka dei shi perha ni tu pi ka dei ka bagi thau pa ka tin si bona pen jo pi fim tip shu menta pi tip ka kg pi tip ia ka kilo pi tip ia ka mo pi tip ia gitu ki jing thau nrei phim tip shu ia ka perha ngi le thiet khaw man chuangi o shi perha ar perha u Blei u ong ngi ke ktien u thap ia ka domet ka khndo ha ka perha but u thau ye ki lomba de ga man ga mat ka tu jing thau ye ki tu ki khaw ki kham he ka tu ga de ga man but ye ki lomret u thau ga tarajor ka mat itu tarajor beret ye ki lomret fi teng teng i per khat yo Blei nga cha yo i brio ba ki per khat yo Blei wale tha ngan karan ne ne man da sngi ni shet per khat yo Blei tang kat ko mi jing mot jingi ka ko mi jing so tho jingi yo i pi deki ebe bi per khat yo Blei pi u bibet u anga ge sam ge pra u anga ni kitin u anga u brio lo yo ba me per khat u anga ba nga per khat ki kam ki shinri ati jeme u bnaib ki klor bo melabo ye ki met bneng ye ni galaxy ye ni mo ye ni bar khat ni ge kasmas ni bar khat u try ha ba nga per khat ge jing crowd ni ki ba memet hau u brio lo yo ba mo an kmio ba me pelong khendiat u khendiat khampo ba ni mei fi da fi dan kum ga ta ga jingman pila ban ya ban nu Blei Hre wale per khat ba bin ya ren khat ba du Blei ba bin snol thu lut yo Blei fi num la u Blei ong ne but no u e Blei la mi u min sim jo try la ne bala long no ya sla jong u Blei ka mano bala ju poi ba du Blei bala ju shong la padan vi puli jini jerom u Blei ong da vi puli nang ne wang ka ya ki jat ben rio ki lau tam kum shijau ki u nyau ki kum ga pngit ga tarab jur hakmi u kit no i dol nang kum ke berit e habang kran ni Lynti ga Maian ga jong Blei nga kwa an pen i jo fi hadu kat no Blei ru kraw uba ka jing Maian jong ga jing long Blei jong u ga dei ka pa pimla ban perkhat na khwa ba pini ibo nu Blei habu thau ge pertei habu thau ge ne ge universe habu thau Blei ge ne bar khoi ki tulna la ga jong ga jaka la ge jong ga system ge jong ka bat ne khwa na fi ge klemitin kho klemwet ka biang na dong chong hadu ban tang ni shong ne ge pertei new billion tam ge brio ni klem le na khwa na fi ge brio ge batai star ge jat pa ge jat reken ma wali klet ge ne ge wei
Baro song ling hok tiga jong Blei baru Blei dia berkerau palat. But la fi snot ho yu kata ngakwa ba pintip bo Blei dia berkejing start jong u gede ka bangimla bani yet yu jing champang jong. Pimla yet yu jing champang jong Blei. Masih sutenat yu kata ketien wang u Blei wang hakal nang ko sau ho jong ni kitab Isaiah pin puli wang sengap ngan puli na khot bar pu prau ang mem shimla tip mem shimla yo sngo u Blei bom jukut u trau nong thau ye ki bekut ke perthai ju luai dem yu thai dan jing yet yu jing champang jong u wali persang yet yu kata jing champang jong Blei wali sngo ko mo pi ringkat dan ki bawat yo Blei do ban pat ke kle finum lap ban wat yo Blei de ke kle jong pi binum sngo tho lut yo Blei bat ngada kwa bangan de kren ye kata ngada kren kham ye kata ba pindu lap yo Blei ngakwa pin admit ba pin priang ba pin sngo tho ye yo Blei la pi dangum kata ke jing lap pin sngo tho yo Blei Madai nak kata dah bun ba ki brio ke percaya ki persang ban yet yo Blei ban sngot ho yo Blei ban tip ki Lynti ki jong Blei finum la da phim dan haga jaka ga ba pi priang mat pi hiar shaga jaka ga ba pi tip pi de tangu jing thau ba ritam hakmat jong no Blei ba krau But ngakwa mo nagisngi dengan peni fi bo Blei la dep kren wang haga tu kitab Isaiah ka nang pesan-pesan kan khat ke bo pra wang namar ki jing mut jong ba ki jing mut jong fi ke midai kat kumbaga mingi ke jengai ni step ni kumbaga beneng ke jerong si jerong jong ke tendau kumtaru ki jingmut jong Blei ki Lynti jong Blei ki jengai the day na kita daw bang kren ni ni singan pen fi ye ki Lynti ki ba Maian ki jong Blei tangan pen fi kum ganuk sangin si pe ni ke jingi kai haki we pe ki part nganda pen company ale si ye ki Lynti ki jong Blei ndre minta ke singi ngan pen shua ye ka rukom ye ki priu ki beshakari yo Blei haga testament ke berim bat kumno ba ki perkhat de kumway bat kumno ba Blei pat udon de khaw pa Lynti ka ba haga ba khatdo kilap ba pleng u Blei plan kumne na kata daw kata kan yarap ipin de beshakari yo Blei teng indi shakari yo Blei ni perkhat ba banyele kumto ba ngin sele sa kumto no ta ba ngini perkhat pa ba no ta wali perkhat da pila la ia kata nganget pila de ki bobot yo Blei hari da pimpat la ia kata ngan ong bet nang ni ke jaka bang kren ba pin sngot ho ba mdani eru em ka banga ma pingin position jonoro la ngim pediang ia kata aga jinga dan tigi jingi baru Blei tangan pen fi go ge nuksa na ba ko we ge nuksa ka banga shai ki dar na ga badu ka banga set puli mga kadai nau Elijah hangi ngan chong lesengan um kren kum kren ha jing seng lesengan kren hang ni tang kum ke jing shai fi tun so thui Lynti ke Maian ke jong Blei habo khat yo Elijah ko mu prophet fi de fi puli ke kitab kis iam ko bening kong ko nang ko khat nyo fi yo iba u Elijah u danang ni u yang kum u prophet u ban lek ban yang persha yo Ahab bade ke Jezebel ban pen pai pat ye ki Israel bakin mani Blei bayam namar bawa Ahab bagi Jezebel kila pen mani Blei thau kila pen mani ksoj ki priu bat ki kon Israel kila nenden no Blei ke jimpitar jong Blei ke melep ye ne ke jai pen rio baru Blei say yo Elijah priu bu krau jong Blei bu klem yap kum ki para priu la rang em u shepneng say you new prophet bara bu say you new prophet u ong u bu nei ban pen bena ye ke jing rang ter khong ha ke jai Israel lais nem shiteng bat nda haba u Elijah ko ngo yo Blei u leit ban pen bena bakanom dan slap kanom dan umjer tangkat bakum ke ktien ke jaw fiyo ina ke Bible bat nda haba u leit ban pen bena filap na ke ktien ke jaw Blei bakalong tik kumbawa bat u Blei wong yo Elijah la pi pulit kitab kis iem gu kong nang bakhat nyo wong at khat baar bat ke ktien u try ke lawana u gu ong to mi menang ne let chapang mi ngi buri ila di jan ka wa kirit kabalang khmat ke Jordan bat men di na ta ka wa bat ngala hukum ki ting up ban sai meng ta kum taw la let bo la le kat kum ke ktien u try na bo la let chong jan ka wa kirit ka ba khmat ke Jordan ki ting up ki la walam kpu bat do min met bat kpu bat do la jan met bat lu udi na ta ka wa udi na ta ka wa
ke Bible ko ang hadin ka tu kan ni kata kawa kalau ngat nama bom semua dan selap agi tegeri selap ai dengan penifi udah Blei ubah phayu Elijah bon penbenai ke jingrang terkong udah Blei ubah ong yu Elijah kirung ke krem hakmat jung tu kawa kirit dan ke krem song tu ngan besai me de geting up ngan pha de geting up malah gesni bahkan penbiang ba me but step me but nakabenta ka menti na tu kawa kirit ka badan hang tu but hakawi gesni ndah bulu syong ne bun sngi abagu kong geting up kawalam pu bat do men step bat pu bat do la jan me ngaju ni gane bun sen ba geting up ndai ba kali tu na yeng brio ndai ka dei ka kamba ko jo Blei la ban saya ki brio jo Blei dagan ono guru kombo ban ngakwa bangan peni fi yang ne ndah bulu syong khamsla magani ka krem udi na gani ka wa khirin ndai nama ba kadan ka jingrang terkhong hakanika hagatu ko por kawa khirir ru karangat no fi hangni ngan pen fi ke Lynti ke Blei fi dan ki priu ki ba yat ba Blei ba shakri Blei ki ba ki ba yos no mo ki ba ong ba kani ri je lamu Blei weli jadi jing lamu Blei bu le pen benai ki jing rang ter khong ban la dep de Blei bu ong ukli shong ko wa hang to khmat jong ko wa khirit rung to krem shong fi kata ka ni ka pat ka bang ko ngan pen fi ning kong de Blei do bu pha yu Elijah po ka apo to ka krem de Blei tu bohong an besai me bat mendi na tu wa hare kum no kat pada habal apha do Blei kum no kani ka wa khiret kadang rengan fi lada fi nang man perkhat kum ta kan pensuk fi de bisa kriyo Blei teng ni klumar nda habangi ong uyala mo Blei ne ang ne de Blei tu uyala menga tapi le mentapat kelong kum tu belili jabat kum ne mo Blei uyala la kalong ha jing shakri Blei la kalong ha jing de jo fi relationship jo fi ni la kalong ha kam ke jam ni la kalong ha no no ru kom ngam tip handrai habo Blei wi alam hi ni se yong bet habo Blei wi alam te kan long bet ke dei ke taru bo Blei wi alam te kan long handrai pina pet gi Lynti jo Blei ha ke jing de bedu Elijah banda dei mangingin klumar tlim nama try me pai ngang shong ni ke krem bang bam na ni ke de ke jing bam go me pa de ke ting up kan ni ke ting up ka wan ra Henry balai gar ngat no pada ni ko wa kiran andi de eng ngan si bam sa e ni ke do ini ku men step jan mit wan ra ni ke ting up ta pat nama bri la im klem go lais ni la im klem go fi hang tapi sesuatu ho ye Lynti ke jong Blei bala da fi shamba gar ngat ke ke jing im jong fi ke du no ke tu ko ba u Blei u la alam fi ke poi ke jaka ke bi kum no try katu mela alam katu mela duai katu mela alam ya nga balai mentapat ne kendu kum kene kawan ke jing terkhong kawan ke jing rengat no me pen rengat no i kene ke pemela alam fi day hangta ngan pen e fi bagi Lynti ki jong Blei ki a per na ki Lynti ki jong Brio ili jauh shong ni ke krem bam be de ni ke ting am di na ni ke wa la long comfortable la suk la snut nat be shong ni andai na pi puli pat ye ni ba wa khiret karangat no ho u ili jangan nut ban ong shipang usmo klumar le si ula ban ong try nga ne kuno le si no pat mela pengat kala ngat ni ke wa se mga syukuran fi kendiat ani nga sa keren ngi jing sang ke kham jliu le se gani kendiat fi nga nom na keren e gani hang ni rai tangan sipen e fi ke ke ban na Blei ke belong supernatural ke bakin ja Blei kam julut hare ke no ke belong natural ke ban ni ke perthai ke long temporary kan saloti tapi so tho tangkum taro kalaira fi pintip Lynti Blei fi kani ke ting up kani ke jing bam ke buyo kadai ke belong supernatural ke bawan ra no Blei kadai ke bakin ja Blei kam julut ke bakin ja Blei kam lut henry
kawa kirit kedai ke belong natural ke bedai kawa ke batu yang ni ke pertai ke bedai nak pertai lada dan ni ke jingrang terkom dan selam nam jatuh kan ngadi bat ngakwa nganong fi ke ni ke por lada fi yat baru Blei nang banyo i kata ngidon ha ke ni ke pertai ke ba ni ke bapau ke ni ke natural world ke physical world mengalangan ngidon ni ke pertai ke bang ngila ban im mengi ni ngidon kam ke ngidon kam ke air ngidon kam hai ke cuk ke por ngidon ru ya ke wepat ke belong divine ke bakenja Blei ke bakenja Blei kenja mensiam but lada finang maniat kum ta finio i ke bakenja mensiam ke bakenja Blei kanum rengat no kanum lut no hai ke ni ke belong natural kan sarna de visnot kum ta maniat baru Blei ngakwa ban au pinum knyum ke sengap angan pen i finang ni ndakar ngat no kani kawa haga jingmut ko jong Elijah ti ula klumar ula terkong Henry haga jingmut jong Blei udan ke Lynti ke bakham krau yo Elijah da ka bau pendengat ya kawa kire fi kita ki de ki Lynti ki ba Maian jong Blei ngano bi kai ko wepat kum kita ki ba ngaya Lynti haga jing shekri Blei But ngala ong lepai fina do besdang, hapden ju ki jing yai Lynti wat ki jonga ki bakendiat. Baru Blei ya ni pertairu, ngayo iba kalong kum tama na kapor. Ndak rengat ngiking ke kli, ngi klumar, ngi ki jing ma. Hada ngimtip ba nda haba kerengat. Ai ngu yu Blei ba ni ka wa kirit karengat ngan ong mga kumta. Ai ngu yu Blei ba ka wa kirit karengat. How Elijah kalong ka jing kalong ka jing terekong, hada hau Blei udan ka Lynti ka bakam krau yu Elijah. Macam nak terdaw ngekuat menaga sengi dengan penifi nang ni. Kalau kerja mentoi fi, lebih yat baru Blei. Try ngekau ngu ime ke pendengar penban. Boleh me pendengar. Oh, Blei ngu pendengar nama budan dah kau ipat ke berkhamba. Ndak ngat ke ketien ke jong Blei ke ongkom ni lenang ke berkhan nyau. Ke dekat ke berperah tapi pulih. Pitip ndak ngat ke Bible ke ong ni. Ke ketien utrai ke lawan hau ke da ong. Sengapa itai di poin ni bedon kam. Dek ndalar ngat. Bau saya snow biang ke surjong Blei. Desngapa hai ke tak ketien. Dek nda haba pi pai ke jaka ke pi snow thosho. La kut lut kilat bara snow thosho. Ka ke jingla briu ke jing stu briu. Shengan lek nama kadang don ke jingrang terkong. Try shanungan mi, bat kalar ngat mentang ngamla shungan nek kamlo ka besa kede lada ngam yo e ke sur ke jeme nganum snow tho. Ai ngu yu Blei kuma ke tak por. Nda haba kalar ngat u Elijah u yo snow ye ke sur ke jong Blei. Ke snow tanat palat ke tak ketien. Ngai la di ke ne ke krau palat ke jing. Na shama ke jing im jong anda haba kir ngat dut. Nang pet chigi briu nang pet chabaro nang pet chigi bejan nang pet chigi bangashania karengat lut baro khat de hanta bangas snow tho. Baka kelumar ke jing mo berkat ke kelumar tlim dut ya. Tension ka kelumar lut si pang klut si pang pejam su tu sao su. Mi ke jimbita mi lut ki barok ndarngat ngani thui pin mi lut ki ro ki paulut baru Blei ki Lynti ki jong Blei ki de kita. But I know you play in the Karangat. Elijah, you snow. You go story don't play. Ting si kwa bani snow go story don't play. Begini long man shoe. But you didn't slay a bit into when you shong and you sang when Marban shoe your snow bit but try under a jan unkren. Unkren if you have a people jaka gabarangan. Unshukran kaila if you have a pibiang. Blame the Balaban shit to Hana but me. Blei dia berkeren tangi ke badan kam. Badai ni kata daw nga sotanat ikan ni ba ndak keringat. Kabadu ke ongka ketien jauh try kalau wan no Elijah ke daw. Wong kom lo Blei. Ngai ikan ni ngai snow bang nang keren wong lo wong. Yang jot kira serafat ke badai ke sidan bat chang ta kami ngala hukum ke riu kan thai ke bahang ta ban sai me. Of the old Blei yang jot let serafat ma ke badai ke sidan but shang ta ngala
hukum yang kau riu kun thei bakan sai me kata ni kau besngu bang palat ngan mi nak ni nawa ngan song yang mi nak krem yo song si yang liklet kata nak krem de usong krem menta bros kata besar ketengah hari menta kan besar dengan brio Elijah yo kum kata gajing yo snow no Blei but Elijah ha gajing mut jong kala long excited kala komen palat baula light na ni krem menta unyo song bat gebrio udah perkat bangan da light ngan da poyang taya serafat ngan wa e snong sidan but ngan light wa ya kata gebrio ma ong ka riu kun thei yang ne ngamat ke kenja widu ka riu kun thei ngamat ka bam dan non loksho nak ta daw Elijah ru be marway ta daw daw perkat be Blei snotho mala da don ulok la se long kamlong comfortable ndai na ma ba de riu kun thei te snolong free but perkat be kum ta ka jingmut brio jong Elijah la se ka jingmut jingi ko long kum ta but pipuli na ni ka Bible nda bu Blei ang kilek ngala hukum ya riu kun thei bukan besai me ngala hukum wajuklet itu tin wong Blei ngala hukum ya gani riu kun thei bukan besai me ala hukum do Blei wadi ting a pro kadang la to se ka brio li le sokai but ndau Elijah ulet daga jinkmen ukmin tibe na let antaite ani ko we kun thei ga ba itanat ka ba dan buram ka ba style ka ba man ka ba brand ka personality la se ta ka mo ka man long brio la se bang ani ba ka de brio ka ruspa ka ba biang lang tangan la let ta de jingmot brio Hei, ndau pai hantai hapo sarfan ndau pai ka kerdap jong ka tu snang hakmi ka riu kun thei ka la danang ta kabalum ding pro renjan gani kepecaing kepa kumno kan kumno Blei men pa yang ada kan ke brio kan besar kan ke brio ngak ke iku man yap no ke iku man haban besar lah ya ka pi ke jingmut brio ke jingmut Blei kan ang pi ke per Terkadang do pa yung niwang kami riwin tayo kadan ka balum ding pro ndaw la khat ya ka ang akhirpat ya pa wala may ngaknya ko mo kuri pa nga niyo di baliw ili jawo ni kani bitiw ang ngataray upay yung ni uperkat kani ka priyo renjan ka kharo ding pro ba ang lum ding pro ang tepisut ho ni am pro ka khlam lum ding yap Kadini ap gamot bani phondo bani set do mo bani set jingbam sibon Andre habalum ding preu I preu bi batang sutang si pang la ya la lip kapamot ba kani gabriu galum ding preu kapamot ba u preu de ba nau sit wan din ula ya u kala preu mana pitang do preu me kloi ta mo lip no ta haba kani gabriu galum ding preu na kwang anong pi ni gapor kadai ba kan da set kan set tang si pang la I la kot Tu unu Elijah ndau pet igani Gabriel ka jingmut jong u ka keluar telim. Hutan jo ini Gabriel ang ngakerpa di pakilit walam ina kani Gabriel ko ngani simum. Ndau let utes ka o let. Nagala let ka klem parwara ang wan siwa. Wang walam kapuy nga kandiat aga ketiga jong pa. Ngas ngotanan. Bakala angkat ba imutrai Blei jeme ngamdan we kupun re tang si kamu pura wa sang mat kendiat ka peniang ukulang hakmi nga sukhar artli ding pro bangan yo ale che yeng ban chat ekaya la di bat u khun jonga bangin ya ba me ka bat yap no wow u Elijah nganul banong try me supin bit yang amene mang mela hukumi ka rikun thai bakan bisayanga Regani ko ang kartang artli giding pro ban chat ikpu yang kendiat manya ba makam khon yang ali ko ang chat iru yang ana mar ngangan dale ni ngalong badan pen paning ni yang ngalong ko jing yang ni yang fi kalenti brio but kalenti Blei kaya per but then nang down da pa pipuli ni ko Bible the not ho yang kalenti ke jong Blei
fi in naki eki bu pinyau ben naki eki berent naki eki bom imentoi bo Blei un pelong nang ta ban long ke jingger ku fi hang ne nda habau Elija upoi hagani ke jaka bagani ke kentai ke ong mdan ku lesi si pang kuluman reu Elija de brio jo Blei usnot ho yegi lenti ke jo Blei Ukraine ke ktien jo ke jinga wo WhatsApp ting le kumba pala ong rei tu kre shwainga iwei ikpu beret but wala mi ta shanga ba dinga ta sa kre ila de ba de ukon jo pa fi kaniru kadai ka ngan ong fi kumne swaba kani ka lenti Blei ni bule weli jaw on kre kre shoy nga iwe puberit wala mi ta shanga hari ka sa kre ila de bani khun pa fi kani ka de lenti Blei gam de lenti Breu ha ka lenti Breu ha ka ru kom Breu unong wei nga nga ne ya yen ki Breu ka ren thei ka bam dan tang ban bam ro ye tu jing bam ba ka bam on kre shoy nga empat itu orang orang set cuai nga angan bam sama nga saya bam apa berikut ngan itu ipi kita kadi kelanti brio ke bam la long ke bam ya hap ke bam poi sini senoro kadi laban si ong no u prophet you muni u bukhla makor Henry the people ni ke Bible bin so to bau Elijah ne u pentre kam mi kelanti ke jong Blei nama kelanti Blei kalau kum tal ada pikwa banyo ai no Blei biar ban not ban ayu Blei na ke taka bam dan ai dan fi noot ban ai shwa sho Blei fi new eu Blei dan ke ban kur khupalat ban ke jindan kam jong fi ba de ne ke daw eri jang ne usnot ko i lenti Blei hang ne u ko ngo yo Blei hang ne u ong shet shwa nga angan bam jong nga fi hak lenti Breu an ong biang si sen ke ga bakhle ma ko ar kata manu not minta ban le om ta Mana hingi Breu ko bab duk ko please pa shet ja shu bam lut dila di shu wa nang ta sa ong ka batam saya bam ma phi bro shi yang bat ka bam pat itu rung pat rung ne ya nga khwa nga nong fi banda de ka pol man ta kan be ne ka kan thai hanai weli ja o ong ni ki tina khmi umne ong try u play Israel u pura wa ka shang nom lut nom ni ko umpniang ngau tau klong kanam do tan da ka sni bo try pas la ba ka khandau Namar pangam yo por si bon ngan sipni fi kani kendiat. Ndaga shat you know purau ka teknik umpriang ka klemlot bon singi ki bam ka klemlot ki we la yap thangan rei kani ka briu ka klem yap thangan eli jaru yo bam kani yo bam tu khon ru im yo bam lang ningkong o eli jau pet igani ba dok re hadien bu ya de lenti Blei yo i ka kamba kani ka containing kong ko pet so eli jaga yo i bu de briu bon ra ka problem re hadien ka lap ban ba da ka jingwan jo o kalau ka jingger ku but kalau kum ta kadan ke interchange kadan ke jingya long jingger ku kaliang u elija u yo ban u elija u yo ban le ke kamba aga briu ko dok la da ka de ke berus pa unum yo kanum jaga ni ke kamba Magani ke kan thairu da dei bo umwan u elija kaniru kan yap lang kani ke jingrang terkhong Fika taga de Lynti Blei ke ba pim so tho ningkong u elijar klumar kani ke kan thairu ke klumar but hangi nda pipet hadien pat ki pai ke jaka ke ki ong ako bes kani ke Lynti oplang ke piang ni na legislation no elija shong ba yang ni elijar kwashu ban mi namar balai usngolong comfortable ni ke jing embalai namar shi khlemlo Klemitrai imbe. Fiki Lynti Blei. Tomatur se. Upen rengat dia ke kiret. Ban pen poi ka se serafat. Ya u se serafat. Ban pen kan do ini ke kentai ki Lynti kiba ikum ba ki klumar gini ki Lynti haga Lynti Brio haga jingmut Brio. Hare kan mau ki jingmut jau Blei ki jingmut jau Brio ki per. The day na kita down if you pull in ni ke Bible. Filap bau Blei kwa eu elija bon poi se ko ka kertan mdei tang man sia ba man sia ti hare bon le ke kamba ban pin impat wat eu no khon na ga ba yap ha ga wei si no khon jo ni ke kan thei u yap bat ke ni ke kan thei ke kan roi u elija ta ri ke jing long brio hare wei elija le che ke kamera jong no khna tuai bat no khna u impat fi la da shong sa akhiret Unomio i ke kamba jong katuka jing penroi ke jong Blei katuka yo purau ba katuka wan iko umpniang mo bano
la shong sa akhiret uat sa itu ke jingran unomyo ke kamba ban mi pan ubaya dai na kata daw nga kwa mga nong fi daga ni ke jingjam daga sngi nga sedang ia ke ni ke jing hikai bagi Lynti ke jong Blei bagi Lynti jong aba jong fi kia phe na ta daw balik him not banau try la da me pen ngat nganom khi jingmat na tip medan na Lynti ke bakhamba ngan snap iku sur ke jame bala da me yalami nga ke cheka ka bangam snot ho retry ke ni ngan ko ngu an le na mangan yo ya ke jibab ke jame tangi ni tuwa nga nget kala long ke jingker khui fi ke ni ke jing kai snap hap na jingmat finio pinsa snot ho i Lynti ke Maian ke jong Blei tangi ni tuwa kupa ha ke ni ke por nga snot nat kupa ban aingo ia ke ni ke ketien ke jame kabalong ke syarak kabalong ke jing syai i ke jing ai Lynti ke jingi Try nga ngay apply da gani ke jing hikai ke mga sedang menagasni. Kalau ke jing men toy ye ki priyo ke besngap. Bakin dup tip ye ke Lynti ke Maian ke jame. Ki mele agani ke pertai ke pen kelumar ye ke Lynti priyo. Hendai ke penuan ra ye ke Lynti ke jame ban penuan beram me. Try nga ailet shame ke beram. Ke kerteng ke dong sisung itu ai. Amen bat. Amen. Tu blame ke khui fi, blame